Kahinyau Trap Integrated Territorial Organization Janta Hills hapo kajanyalam President upa buram dekhar bat kiwe kinoyalam kajantia hinen kesngi kahinyau terik kala lingkod arajar arpunrio kala lej banjurib sa yakawe ke checkpoint ha Janta Hills Autonomous District Council kabadan hakashnong Sonapyrdi East Janta Hills kakhrdab bantalasi ya ki trading license jongki kali barjella ki bawan ban kit mar bat penhap mar hapo uput usam ka Janta Hills. Hakani ka jingjurip lalap bakani ka khrdap kala Pynkheiñ ya ka Kyndon ka balabo da ka office jong ka secretary ka executive committee ka JHADC hakaba lakdau ba yaki kali ki bashuyat lingba ka Janta Hills kimdei bantalasi yaki trading license bat Kyndon kam ban pen I yaki trading license hakate ka khrdap hendrei kite kinong trei jong kate ka khrdap kila bat bian bat shimpisa ya barok ki kali ki bayat lingba kani ka khrdap ha NH6 Nakaliang kaseng kansa ujor syaka JHADC ban pendam no ya kate ka saskular bat unang shimwai jong kate ka khrdap bat lada ka JHADC kamle AA kaseng kan ujor syaka yeng bishar da ka PAL. Shu kaseng kalapan jingshai na ka JHADC ha kabala IT ya ki khrdap syaki riu shimet. Ginong shimwai jong ki khrdap kila ni em ban Pynkheiñ ya ki Kyndon balabu ha ka saskular balai soy. Nakaling jong ka HITO Janta Hills ngilawan sa Sonapyrdi bantuan inspect yang kena kagit jong ka JHADC katkum ka notification dan ka agreement ba ka council kay soy bat kini kibriu iba pet ya kena kagit ki kimdai bansim ya kini ki commercial vehicle kiba lane ki interstate vehicle kiba wan lang ba kanai ka district ka jongi kanai ka jingle jong ka council ki sim ya kini ki kali interstate kiba wan lang ba na kanai ka tathan ka jongi ni kum supen kan mau kini ki kandidat nai baladep nagaling jong ka HITO Janta Hills ngiladep ban inspect hangte ha klitersi West Janta Hills ka hi ka gate jong ka council ngilap ba hangto kisim ya kini ki kali interstate nagaling jongi kaseng ngimsong kiliti nginyai bodin ya kini kakam badha kene kasngi ngilap ba ka hi kakam kisim ya kini ki kali interstate iba lek lang bam iba lek lang ba kene kathan jongi banlek sadu sa Silchar Tripura Aizol ngikum kaseng ngibo ya kajingkali ya ka district council ba kane ka jing lek ka jongki nane ka jing sim jongki ya kini ki kali interstate kapisa ki bami na kane ka gate ki bo sya ai ka lek sya ai kata ka jingli na kaling jong ka sen ka bo hakmat jong ka council ngilap pa ye ibabon ki jingduna hapo ka council nang kai ha kaling jong ka kulop jong ki nong tre jong ka council menta kalane kumba pra kandai bnai te kumta ni iba kane ka kasos ka bami na kane ka gate kalong ka basirke hadu atangta henry pose ngilap ni iba ka council ki nong tre jong ka district council ki pending ya ka kulop te ka jingli ya ka council kadai ban pensai bahasa ka ja kane ka kasos sa kane ka sos ka bami na kane ka gate ibo bansang ka wero ngikum kaseng ngidawa ba balay kane ka council ka sim pisaya kane ki kali interstate hato ka an ka don mo ban sim pisaya kane ki kali interstate ngilab ba kat kum ka agreement ka jongki dane ka appointment ka jongki ba ki ong ba ka commercial vehicles originating from other neighboring states and passing through the territory of the council via interstate national highways shall not be subjected to check and no trade license is required for such vehicles. Lada ka council ka Pynkheiñ ka Pynkheiñ ka ne ka ain ka donro ka ain ka ba ka agreement bakiya soy ka ong ba kumne in the event of any violation of these conditions or the agreement executed, this appointment shall be liable for cancellation by a notice of 3 months.
kadang ka an ka ba kani ka agreement ka jongki ka daw sai ba Kyndon hok ban simpisai kini ki kali interested ani Kyndon hok ban check trading license ka jongki kani ka jule jongki council simpisa bat ki Pynkheiñ ya kani ka ai